Iro itrai sai sin pat ngai kuble pi baro ha kerteng ke badan bor ka jong trai te ningkong ngai ke buram sha ublei ngai ngo palat yo ublei ba ublei jungi uri ublei badap da ke jing it bada ke jing isn ai te kini ke pniang la yo I ke jubab te don ki bla oi ngakong ngim la ban chania e kini ke pniang ke ba pi ai te lada gitu ki bala yawan shim lada ki yami te singobhasa le knang ka video bangar ngan yo banwan shim te lada kiwe ki pat mi te ngan noman shim ba singole no e ka pisa te kani ke video ngala le knang na ka bentar gitu ki ba singaw arta tien te hot kade ka jing sya mentale te kibun ki bathok ki ba syukur kadai hi kataru hanre ngai ku beli pat na ka bentar kini ki bom arta tien ba ki kwa palat ban mi nyu ki la ya wan de ka jinget bat don iba tang prasngi lami don ki ba ta arta yo ki lami don ita iwe le la selen kum kani ka kti jonga ngam don jingkerman chu hi ya I tang bang ong to de ka jinget nga ai bat kam dei kini ka dawai ka ban pin khia ka dei be ka kti ka jong ublei ka ban pin khia bat la da kile kumbang ala hikai kumbang ala batai te da ka ba mi kin mi hi sya hi te ai ngo ublei ilami ilawan menen te don pat se iwe ibanate na po asam ru itu ru ita tang prasngi ilami te don se itu iwe te isa itu dan bakalanga sa maulai tharai itu ru ilami te ngalafon iki katu ka neri ki ong hoi kong ilami tang ba ka umpniang ka pat lot te ngim pat yo re bangin wan chato te ngai ku burom sha ublei ba ki bayawan shim ki labon ki bayami ki bami ki dei ki ba klemle kumbangala batai te don pat ki ba ki jat khle lese ki la kham hitom te lele phi de bani aisha ngai man sim ya phi ki bom pat mi don hi imat lai ngut ai ki bom pat mi henre ki bawan baro te ki la yami hi te nak benta gitu ki bom pat mi te nganget phen mi hi namar kumno kan riu benai te la mi hi te la das lem palat ru yaisha hadu hisnem namar la da ki wei tang shi te yo la mi tang arta yo la mi tang shi benai la mi te phi ru phin mi hi ken ha ka kerteng ka jong utrai te ki babon te ki la yami te ki ken thei ha ba phi ta ye kani ko pniang ngan ai jing mot ye phi la da ha wan nam shet ting pe usnyu jong am tang ala ban e jrong hadu kan ne men chuang am la ban e jrong hadu kan ne men taru usnyu jong au ha han re u ba hap u de bet u ba sniu u ba mi u mi thmai ngang as ngo khu slai ha ba ngayo I ba usnyu jong a u dang ha han re ha ba ngapet chane pat urban unang mi sinang mi bat itanat bhala dar ben chane la das tang chane te kat bang adang jeng hang ne habar ngai I kini ki sit naka ki don chipon bha te ngai I ba ki hap kini ki sla ki bala yap la yap tam bang pet pat ya kini ki sla jong kani ki sit naka hang ne ngai ba kar ben bha kam long kam yo I ban pe chite siliang nama ba ki banang mi ru ki mi bha bat itanat bha kini ki sit naka hang ne bat ki ba hap rong ngai ki hap ki sipang te ngas ngo thong ok pleng tu snyu u jong ngaru u ba hap u di bos niu hi ba de ban hap te henre un di banang mi pa unang mi te u hap ba hi man ba phi sum tang ba lele re phi wat nam shep ting na maru ba mi ru la nang mi phinam selen ra kembanga shadi shakli u itanat menta bang sum na ka sabon ru usnyu ulong kum ne dang sum da ka tuka shampoo ka bang snahi namar ba ka khamrem nga sum tang ra le jinglen te u itanat ba usnyu te taru mentang asum da ka sabon ru usnyu ulong kum ne dang asum da ka shampoo ka bang le hi ka khamrem kendian te ngale ta da le jinglen te mentu ka singe le wat I we ka tiar shayo namar bang prakhat ngong yo shuyo na shane te rem yo te ki ong hi le yu ngong ngamut ta yo usnyu te ong ta bre wa bale phi ko bale long actress habu usnyu jo phi la stai kat ne ru phi dang ko ban stai sakat no te ngani tho e phi ngam de ka bre ko ba thok ka ba syukur te la da uble la pin kia usnyu khle jonga ya phir un pin kia te phi ki ken thai ki bala shim ye kani ko pnyang wan nam shep ting namar ki ken thai am I kham slam man yu I namar bale tangkat ban jrong hang ne kala shimpor ki shen rang pat mar mi la yo I te kemot ki shen rang te da ki kloi palat kemot shi te yo arta yo kemot la yo I namar bale mar mi la yo I te phi ki ken thai phi wan nam shep ting la da ha ro wan nam shep ting bat kat ban poi hang ne te kum kala shimpor hi ken balik ke nom shimpor kala shimpor hi namar ba shi benai in mi kato te kamot chisnam te dang long tang kato te kamot chisnam nang poi tang han ne ar snam hang ne te ka dekin ba kan shimpor
te phi wan nam shep ting re te kumpa phi la yakwa bangan le ekni ke video phi la ong yang nga ba la da ki yo jubab ki wei ngi ru ngi man chim te nga ai ka burom shau blei te ki bun ki bala ya mi le ba ka di ong pniang te nga ai si sha ka burom shau blei namar menta dang tang shi benai nga dang ai ka ni ke ong pniang te henre ki bobon ki la ya mi wat ki to ki bala selen te ki bangam poi perkat sho chi sha nga ai ka burom shau blei ki bala long be ka sni do kum ne henre lami i ong nga la saus nem ngala selen kum ne bat i ong ba ngala shim da wai keleng ngala pelut ke pisah henre ngam shim lami henre mentapat ngala mi te nga ai ka burom shau blei tu blei nyo ban kur khui phi lang baro ya ro itra